need more bus. We need more bus. We need more bus. We want hostel. We need medicine. We need medicine. Kejala Meghalaya kedai kejala kabala banana bha kum kejaka pedeng ha kapule kedang le ba kejingdon jang school ba North Eastern Hills University kaladei kasakhi Henry ngosi bantep ba ki bor papnia jang ni school ba ki phai pen ban de lyngkdong ha ka be dei ba kejingdon kam ki samla pule kani school ba ha ka be dei ba kani jing e kala penlong ye ki samla pule ki bren hapo kalama North Eastern Hills University Students Union menta ka step Klaimi pat ba ban pen pau ye kejing persya halor kejing bam sunyo jeng ki bor penia jang ni school ba bat kham tam e nakaliang jong vice chancellor ya kani kejing ki samla pule la sedang na NEHU Central Library ha ka bala don kejing perta ka baye day bat kejing dawa ka jong ki hashwa ba connector shaka ophis jong vice chancellor bandawa ban pen urlong ye kejing dawa na ka banta kejing bha ba kejing mentoy jong ki khna pule We want hostel. We need medicine. We need medicine. Habai Ukraine ba President ka North Eastern Hills University Students Union usamla mesan dekhar ulaong ba ki bor panya jang NEHU ba do Vice Chancellor Kim Shemla Shimkhya ya ka jingden jar jang ki samla pule la ka long ha ka be day ba ki hostel bat kum joru ha ka be day bat ka leit kawan ki samla pule bat ki wei wat hadin bala deb ban IT ya ka dorkhas phause ki phai da lyngkdong Kalau pelong ni baniki namar ba ka administration jong ka NEHU but we see Kim da Shimkhya ya ka jingdan kam jong ki kena bun ki jingdan kam jong ki kena kum ki buses ki hostels but ki kiwe de kilong ki klam Shimkhya ki shu klub ya ka khamat ki klampet ya kita ki jingjinjar jong ki kena te ka pelong ni bang nyim la shu ban sha Namar ngila mi shimi hakini kibnai shaki office jangka NEHU bat la airu ya ka memorandum jangi sha visi uklem patyao takadaw ngimban se bandiki kumne kimat jingdawa jangi kidan kumba arpotili bat kidang bunzru namar ba ka NEHU hi ka he bar ko we ka bun ki department kibun ki hostels kibun kimat kiba ngimla ban include tangba kalong be kita ki apotili ki general problem ba face ya bara ningkang du ka ba ngi concern de ka academics jong ki khna ki kot hane apo NEHU hi ki de ki balarim sudah ki duna ka simpor ki ban upgrade ya ki books kilong ki bala outdated menta ka berte kala ya khmat ba ki books kila long new version be menta tambah hanya NEHU ngidang bun ki kot ki badang nalong bai ki old version ngila de ban upgrade no ya kene mar ba kathut ya kajing pule jong ki khna koweru ba ngidon kam ha ka wifi ya ki khna hostels sheneng ka NEHU barakha ya tiblut ba mdon network ka network kamdon ki khna ban pule online ki don kam ya ka wifi kabala ai da ka NEHU te ki wifi hapo hostel jong ni bat hapo department jong ni kim da function ero kilalong unused bit ki ni pha city shaki administration jong ni ban maintain ki hostel wifi but ki department wifi tangba kim don ba Shimkhya ya kane ka file ka ya showe na we department kalong slow ba ka process kim don ba berkat ya ki kena ba ki hap record mar minta bun ki jimpule ki debe online de ngila demand ki tangba kim patiao du menta kimpat approve hira tang ya ka sanction namta kitu ki wifi ro namta ka we ka ayu shu jong iru kedai ka transportation ni don hane tak kedet li ki buses ki ba ki kena ki hap shu shong khapnya be dak bo jar ki dak ki hajar ngut ki kena badon hapo NEHU ki hap ya shong khnya namar ba giduna ki buses ni la kerpat ya ki ban hire ki buses
kila approve ya kata hiring of buses tamba hadu till date umdan ra bashim kya ban hire kini ki buses namta ki khna ki shong khapnya be ya ki bus namar ba kimban se ki don tak ni kalat ban poi support NEHU ka hostel namar ba ki don dak ki sans patam ngut ki khna bempat ya hostel ka NEHU kadan syakendong jong kasor nang ta hampo NEHU kalong ketup lang ya baro kanot is baro India hi bat dade ki khna badan po Meghalaya popule po NEHU ki be bun na ba shabar jong ka Shillong kim don ying na sem ba sa shini te bapli kin sa shino ni kerpat ya ka administration ban speed up ya kitu ki hostels ki bak dang shina ban I assurance singi bakin shina shu ya ki hostels namta ki khna te ban hire ya ki hostels ya ki khna bakin la jinjar ya ka jimpule jimputhi jong ki ni ya kran hostel da kamta ka maintenance jong ka hostel ngani thu ya phi ka hostel da village hostel jong ka hapo NEHU finish ne ya ki khna namar ba da pipe ki toilets da pipe ki kitchen da pipe ki bedroom jong ki khna kalong la palat la snew hadu kata mdan maintenance eru ki khna bapli pankhana ru bun bomlong shu ki jingkhang ki la snew ni je ki aqua guard ko le ka snew tam po NEHU ni la dawa ban pungkhuj ya ka tangki jong ka NEHU tangba hadu menta ki 4 le te bat maintenance ru ngla pasti tamba hadu menta umdan hira ba patiaw weru